ma ka ba krong ta ma ke jingem jo Krista kam dai ni jingdok kam dai ni jingpang kam dai ru ki jinge ki ba ki jinge kret ki jinge baro hebrai ka ma ka ba krong ta jo Krista jo pi wat jo ngaru ka long bo setan unya le ban ban phai di ban dong long ki ba yai ne wada ke jingdai si lok Kiki barok kibiang baklatan si kentin. Setan wong mentam me haban petno man ino. Kalong ke bamdai ni ko beri. Umdai ni ko beri. Ke tendency jong ke jimut kalong kia. Hari jidai para long ki lai trade baklatan we ko kentin yo snow kum no mi hap inkiar no jinong para. Kabongot umdai banong faithfulship. Mlang ya ne. Ke tendensi jong setan pada kejimut beri orang baik banam yang ini. Pertanyaan im bagi jingiaineh kamdan. Kisamna kidan Shimon ki paralok tambah jingiaineh. Shimon ki lok ki korem ki tengah tambah jingiaineh. Shimon ke kam tambah jingiaineh. Simun para bangai tambah jingiaineh ni kijinong para bangai. Simun ki bangai ni kebalan tambah jingiaineh habita ke jingai ada kebalan. Tak ada ikat mang jong setan ke crowd ke front line ke fast attack bat kata ke priority jong setan ke long back ban wanra ke jing pom yaineh kau boy. Jingpang, beri ubayapang, uyo itu mana? Ndai lah dah uyap kumpom yaineh, punam uyo.